Halo perlok akan ke video ngin ai ka jitmentiap yapi ya kikam melapenlai da ka Directorate of Education Research Training lain kra nong Rimau Shillong. Tepe ya kene ka video hadu banda good. But kumjuru wat klet banlaj ya kene ka video but kumjuru ban subscribe ya kene ka channel. Te perlok token ni sedang no banta ha kene ka video. Ka Directorate Jongka Education Research Training lain kra nong Rimau Shillong ka code application yapi na banta ka position jongka accountant. Ka badai ka post jongka contractual basis na banta kan riwnai ka DERT Shillong. Pat kelas tet na banta ka application form go jongpi kadai ka khundai trek usutumbar arjar apply. Pat na banta ka post jongka accountant ki nomor ki post ki belaj ka don tangkawe. But ka jinsiu ka ba arjar sanspa ka shibnai. Te namanta ka minimum qualification ka ba pide bandep ya ka Bachelor of Commerce lane ka BCom lang ban 20% mark na kano ka recognized university lane institute. But 100% namanta ki SC but SD. But pide bandon ya ka certificate diploma ha ka computer application. But kumjuru pide bandon ya ki working experience la kumno system ka experience ha ki private lane government sector. At pide bandon ya ka knowledge ha ka tali software. Te parlok ada pidon ya kini ki required qualification but experience pila aban apply tak na ka Google Form but ka link ye lebu a description jong ka neka video. But ashwa pin apply sewa on page deng ba ka official website jong ka education department but ka link ye lebu a description jong ka neka video. Te parlok ha ka neka video tang kini jiben tiap but ngine page pat ha ka wei ka video. Kumplei shibun.